Hangne pat nga ïeng ba long kum jaka jngohkai, peit mo paralok, ngan pyni phi, peit mo. Katei dei. Mynta la jan miet ka la kham dum tang ba tang i hi. Kane jaka ka don ha marjan bad ka shnong jong ngi mo. Ngan pyni ïa phi na nangtu na jaka jngohkai mo. Peit katei dei. Nangne nga ïeng na jrong. Ap mo. Peit nga ïeng na jrong. I lut katei kyndiang. Katei ka pynthor, ki ïing ki sem, ki shnong, ka surok ba ka don shatei. Nangne peit mo, i kyndiang, peit katei ki shnong. Itynnad dei. Lada phi kwah ban wan peit kai shane sa comment nga. Ngan ïalam pyni ïa phi. Peit mo, ngan ïeng nangne shiliang une mo. Katei ruh ka shnong briew. Katei ka dei ka shnong briew katei ruh. Katei pynthor kaba, katei ka wah kaba don hapdeng. Katei ka shnong, katei ruh la shnong heh bha. Dei ba la jan miet la pyrmit, ym da shai bha ruh mobile nga. Tei shi, itynnad bha dei. Hangtei ka don kawei ka nan dei, peit. Katei ka shnong kyndiang, ani ka la heh bha ka shnong, ki ïing ba don marjan. Te hangtei pat kaba don ba i kum ka madan. Hangtei hapdeng ka dei ka surok ba kaba pynïasoh na kawei shnong sha kawei shnong, nangtu shatai ter shatai shlyndet. Nangtai ruh don shnong shatai shibun ba. Te lada phi kwah ban tip kane ka jaka sa comment ïa nga mo. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video jong nga.